dan liti bu ne da pulia bhai ka Bible. Habakadon pat ngati kan pulia bahas kat nopat. Ngan pulia bahas kat nopat. Habakato tam di te batau manga. Ti boleh bias ngorem pat nemar ka jingbiet ya lede ban puliam tre. Da hikai kiwei visi, da hikai kiwei dom, da kran kiwei dom. Te kamut long ngangan skap ipi kibi, ngan skap ipi ki mentok, ngangan skap ipi ki WhatsApp, ngangan skap ipi ki bamsap. Pat ka ke jing mentoy. Kebangi ngilek jing yaseng lakular ya kabeneng da kinong ilam balang ke jing mentoy ka dei kinong ilam balang. Henry yu berit baria don teng teng uyok kon yuk tiru tak ha ka ying wai. Ka khendau ka siap ajong bar sayeng snasem don. Bat kata ka khendau ka siap ha kane ka jaj ri ujongi ha kane ka jala jongi ka long tangkat to kan ne jong ki kur ki jaj. Henry ka district council pede man kapor ka penkha. Lani don la aibor ya kita kinong tangjat ban penkha si penkha jat nang ban scam kita kebut bang jongki Henry amdan ke jingle ka badai amdan katakaan bagila ban tha wan ya dai kita riu jong ban scam kanong rem ya ka Henry ka dei be tang ka but politics nadu ke dostor nadu ka balang nadu ker kani ka dei tang ka but politics ban yo sensiar ke jela bat sensiar da ka jingdum na kani ken kada ngang ong pi salia bha da pure jutang barim mo yo sa chai no kibrio lada kat panang don kata ka jinglet jing yeseng apo yeng mane mala usnem ka jing kala ka nam don ri nam don nayap ya mudur ba to jisun kran ba piung pen bahaya piung pesko bahai nai mudur kata baru khaji ini la tolap da ka jing bi bat kinong hikai jong pi ki hikai ye pi bani ote amrau ye pi hi Henry pi ki badom haba hi pe ik video jonga em ngi dan liti bu ne da pulia bhai ka Bible haba kadon bat ngati kan pulia bahas kat nopat ngan pulia bahas kat nopat haba ka tho tam di te batau manga ti boleh bias ngorem pat nemar ka jingbiet ya lede ban puliam tre da hikai kiwei visi da hikai kiwei dom da kran kiwei dom te kamut long ngangan skap ipi kibi ngan skap ipi ki mentok ngangan skap ipi ki WhatsApp ngangan skap ipi ki bamsap pi berkat traiba ngabi jadukan no kunga ngakale hadukan no kunga bade halor jong kani pangangas ong ipi neng da tim si kaya yau bha namar jat riu jongi hadu menta umpat pediang ni ka bha pediang dei ka basniu namar ba ukwa bei ka jing sniu kwa ri ka jing bha de dei halor jong kani kamut ban pen bahaya laki khon la ka tanga ban ri hok laki khon la ka tanga la ni ba sim jaj khon ka tanga tre uang ba ka dustur di ba aja sika kenthei namar ukwa lai lan tang ba da aja chiu chenrang mlong longpop namar ka long persya ka dustur tang ba la rakit khun rei ka kenthei lada kayu tengah kan tedu bomdei nak kajat beri lojong bisni pak usen rang eri pelailan hi ban kam trai hi mtre ki khon lojong rum kam trai ti hendrei lada kalit beri do khar dalit beri do woi jat beri ya dam ti hang no ken phin lap kum kan ne ka riti ku dustur jung kajat beri ujongi bai pengkesan teneng bat kalian lendang layu ida lagi jong khmat ka jing lem lendang jong kajat ben riu nei supli be chat mentale sa ka jing kan race udrox nai kran chu tangba nang bon pede nak kendang ni ani ka jing snow tip blaying angan oi pi da ber nyam bersit snow ma ba sumo sadar pna yu pen yap na yu kumta ani kata ka jing kristan kamut ka hikai mo ye pi ban ong kumta ban le kumta mo Sko syakai bha ani kar kompun berngam le teli ni na kan ikin kadaw ngangan ong ipi ka jinget matla menin ngangan ong ipi love is blind ki ong ngang ka khna ikat love is blind dan bade gibri was ngotho ki ong love is never die Henry di halor jong kan ikin bangang so ong ipi ka jinget matla ka penlong iki brio ni bantur rumah syariat bantur rumah syaka umsau bantur rumah syaka ding bantur rumah sya kanurok kaksau namarba kajinget dit
Bahikai dano wat baniak dal dia mentre dadan kibakwa pelaj ru mentre sengau sengau krau sengau tiplut bangal ada puli kekerdan kata-kata Andre halas gamut hablik mani ya uwe ubri uba puli be tangi kani gawe ka kot tangi kani ha tangi kani pi pendap PhD pendap doktor pendap iyu kemut halas hablik irung be to yung mani ndala yo kam sarkar le ni kidan ba ngomong hara keren pada balai me keren be padar udan daw yu to padar ngangong to padar doi pa jong me hak tien pareng kemut padar kemut katel hak tien kasih pada padar katel bi ukpa nong kha am handrei lada keren chapang utau padar sngobo doi pa jong u ne ngang suang ani kata kastat kot tikabama haduk kata kaya lam bakla kamut kini bastat kot hi tang bala biang kam yala dia kim tepra pajot na pa pei ne phalong numur kim tepra tang bahi kai bi ka kot singau thik mala bantre ka kam ti de na kata kada ngangan ong ipi pitep larade babun kita ki practical school lene ki bahi kai bi bantre ka kam ka jat berujungi kam long rukum ne bun bahi kai ka kot la start tip kot kamun atip palat odi ka beneng rute nakani ka daw ngangan uipi ngap de bo pulia kum ni ya ka jutang barim bo pej ikini jutang barim ka thok plen kum ni ru balai pedi kini bangit kristan kamut sngau thek kum bakila don ha beneng te balai kalong kum ni ngamla ban mudur ngamla ban syampang namar ba wat utau nu ilam balang kita kinu hikai balang Kabaibul kala thau be direct ba kajat ka khong ka de bi show chenrang daw la long kristan kamut kajat ka khong ka de ban long show chenrang henry bale pedie ba hadu mentani palap ruwe ru nong ilam balang leni utau nong ilam upadar no pastor bo ungkran be chat kumbakaran manga palap pariyo sngau hiru ni tip ba ya tiang yo da perskosi kan thei te kaman jing isang syu tem yo tu lop syu phi bade halor jong kata te dei na kata ngangan ong ipi pitep ladang ngi ushenrang ngi lech tu sing mani ni ngi lalong tik mu hijra namar balei ka bible kam shemli hikai ni ya ushenrang kristan ba un le hijra la ne ba yo jat yo khong sala dia ba un klau shoda kam hikai re kum ta ka bible ka hikai ba lada melayo tengah melayo kurim to men songlang batka omde ban ong be ban thau ba ajat sakakan thei kam dei re kumta la supen ko ngu ya ushenrang namar bale ka juk men chua bo ushenrang masu syai ka beneng ani lai baje lai siteng ulami na yeng ka tengah baru ale ching kikur bat bunsin ki khon ki ti kimi thu ori ukpala jong dia daya halor jong kani kata kajing hikai jong missionary ru u isi ya kani kajing le kajing kam jong u khasi jong i ba ulit penyo khon hanre ki khon kim itho odi kepala jong mo dia nakani kadaw kamut ba ki kwa ya ushenrang bo unya songlang bar ka kenthei hanre na lai songlang bar ka kenthei be ka kenthei kala nang khor su kala nang sarong su kala nang snomeng su ka penlong yu utik kum umut tanding ka penlong tik kum masilur ka penlong tik kum umrau jong ka kani kadi ka babakla ngang do ipi namar ba bangi ushenrang ladang ila don na ka jong ka tengah ka kenthei hi ka theu bet ba ka dei ban sha sanchar ha u ti lada kam la ban sha sanchar ha u te kam dei hiru ka tengah kadai tangkalok lani kadai tangka kata kabriu kaba namar bale kani gajat beriu jungi kidan arjat mo ki kita ki jonglong kenthei ka kenthei nuti bat ka kenthei kabaya lendet mo hari-hari namar kanang suk ba kadai kenthei nuti bani ka kenthei pede kabaya hari-hari mo kali rublei bha ka ak rublei bha tangba ki khon dei sangut tengah kamut sangut khon sangut tengah kata kamut kadai hi ka kenthei kusbi kata ru kamde re kata kenthei ke besida le ne ke babha namar lada weu khon weu kpa te kamut sangut khon sangut kpa kata ru kadai hi ka kusbi ka thau kenthei kusbi te kam don jing mur ra
Tikan ni ke jingle rong bar kho jang ni kam don jing bur ra bangin ya keren. Ngi usen rang ndang ngi la don la ka jong ka tengah. Bat ki kur ki jat jongi jonga usen rang kan jong mangi usen rang. Debi ki kun ka tengah ndon jing bur bangin dangi keren ya ka kur ka jat. Ka kur ka jat kat nang don ka kemi ukpa dang biang ban ya keren ni khana wat separaru. Handel dam dan syuk ka kemi ukpa wat perkhat baklari kata. Kikur ki jat jongi usen rang debi ki kun ka tengah. Lada pilih bahaya ki, lada pilih ojat chala dia, pilih cimjat chala dia, kata kan urim ka jong pi urang ba ruka scam.